Enyaro padan pindon buram mala kapor. Ya sakramen bukoy tam kaduan babalong blay. Enyaro padan pindon buram mala kapor. Ya sakramen bukoy tam kaduan babalong blay. Enyaro padan pindon buram mala kapor. Ya sakramen bukoy tam kaduan babalong blay. Ka buram hau pa hau kun badamen sim bakoy. Kumbala long hakabam ne gong kumjo minta balabo chinom la chinom. Amen. Ko himen ko para katbangi pen kre benduai ya kane ke jinduai kabau Jesu hi hui kai yemi naga benda ke jingisne janga perte jingisne halor ki namho ginam mantra hau Jesu ya bauro ki jingang nur changi ha kane ke litma tongin duai Jesu pen roy ke jinge changi bangin lupla balai luit na bauro ki jinge Baru ke jingshitam kabadan hakamat jangi. Wan tra hakamat Jesu ya ki inga sem jambi, ya ki kam ke jam jambi, ya ki bapang ki bashita, ya ki nampop, namar ki nampop ki don hamal lagi jaga, ki nampop ki don haying jangi, ki nampop ki don saudong jangi, ki nampop ki don shajingai jangi. Namar baro mangi ngilong ginompo ginang idea ginompo baro ka wai shaw Jesu shaga jingisne ga jamu ba kadba ngi kindiat ngot ngi duai naga benda baro ka prate Jesu snap isne yangi nama Jesu lam kabadan arngot ne lain ngot ha ka kerteng janga but pi pan he ya da ka bayak hab jingot lang but arngot lain ngot upa un penbiam padun jubab yaki ko himmen ko para lada ni ya hab jimot lang benduai naga benda ke jingala ka bamot janga perte naga benda ke jingala ka bamot jangi nampa naga benda ke jingoy jingkia halo jangi halo ke bayi batoin jangi u Jesu un pen biang yani kane kalang ke jingola aju tongina itero ya ki kon ke basakama ya iti ya ki kon jangi ki badang pen kare naga benda ki annual exam jangi don ki kon jangi ki pen kare naga benda ki BA MA but ki ve ki exam bu ni duairo naga benda baro ki mensiam hadim pen ko ha uni ubanai ha ka bakabalang ka kot ka very ni ve pe ban ngei tia ka ne ki jing duai ka bangi perlong man gasni naga benda ki baya nama ki baya kilong she benda badni namar kilong ki himmel ke paraj kilong ke bangei thau Jesu Christ namar ba kilong ngei thau Jesu Christ ngidang ya em rangka badki idwairo naga benda baro ki kon ke badan hapde ke jingshitang ke ba jor agane ke limma yaiti ya ke batya hagi hospital yaiti ya ke badan haying yaiti ya ke badan pangjor kaba ke dawai ke sing kamla ban yarap yaki nginang duai na benda jangiru hakane ke litma bau Jesu un snap isne yangi ibai pa ibai lemba kane ke jing duai Hak krte upa badukon baraman sem bakoy. Amen. Kok pa jangi uba benen kalong bakoy krte jome kanwan kahima jome kalong kamon jome hak kendo ba benen to ai minta cimpam juni kabahla kasni batu ma yegi kirangkang juni kumbang yuni ma yegi balesni yegi barbale lamni shaka cincin shoy henry to kulagi na kabasni amen kublei kumaria kabada lakachina ye utrai dunat phap la kuy phan te kenthe balagar kuyaw so ko chapau Jesu Komaria bakoy kami jong blay tuan benda chuni kinaupo menda thakapor sinjab chuni amen ngangye hau lay pap darbo baro unong thau ka beneng mat ka khandew but how Jesu Christ ukon bamarway chu utrai chuni yaw balapun naun se bakoy yaw balakhana kamaria te suni yaw balashale ben ko Pontius Pilatus Lasana pnayo, ulaya balatepyo, ulahya shaki bayab,
Hagasni kabatay lipat na kibayab. Unagi usabnen, usyong skamon ublay pabran bon maro. Nang tao wan paran bisyal kibayab kibayab. Ngangay hauman sim bakoy, habalang katolik bakoy. Hagajing yasalok bakoy. Hagajing mabiki pop, hagajing lipat kado. Badhagajing imbom jukut. Amen. Kukpa bon jukut ngatarwa hane yakamed bankasnam. Kamen seman Jingisynei-blei kon ber jongni. Utrai kan ratu Yesus Kristus. Pan biang na bentar ki pop jongni. Badjong ka perthei baro kowe. Namar ka jishashi tom bakor di sarjongo. Jingisynei-blei badia perthei baro kowe. Namar ka jishashi tom bakor di sarjongo. Jingisynei-blei badia perthei baro kowe. Namar ka jishashi tom bakor di sarjongo. Jingisynei-blei badia perthei baro kowe. Namar ka jishashi tom bakor di sarjongo. Jingisynei-blei badia perthei baro kowe. Namar ka jishashi tom bakor di sarjongo. Jingisynei-blei badia perthei baro kowe. Namar ka jishashi tom bakor di sarjongo. Jingisynei-blei badia perthei baro kowe. Namar ka jishashi tom bakor di sarjongo. Jingisynei-blei badia perthei baro kowe. Namar ka jishashi tom bakor di sarjongo. Jingisynei-blei badia perthei baro kowe. Namar ka jishashi tom bakor di sarjongo. Jingisynei-blei badia perthei baro kowe. Namar ka jishashi tom bakor di sarjongo. Jingisynei-blei badia perthei baro kowe. Kukpa bom jukut ngatarwa hame yakamed bankasnam. Kamen seman ka Jingisynei-blei ukon ber jongme. Utrai kan ratu Yesus Kristus. Pan biang na bentar ki pop jongni. Badjong ka perthei baro kowe. Doi sene yangi badia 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 ka perthei baro kowe. Ngatarwa hame yakamed bankasnam. Kamen seman ka Jingisynei-blei ukon ber jongni. Utrai kan ratu Yesus Kristus. Ban biang na bentar ki pop jongni. Badjong ka perthei baro kowe. Namar ka Jingisynei tom bakor di sarjong. Doi sene yangi badia ka perthei baro kowe. Namar ka Jingisynei tom bakor di sarjong. Doi sene yangi badia ka perthei baro kowe. Namar ka Jingisynei tom bakor di sarjong. Doi sene yangi badia ka perthei baro kowe. Namar ka Jingisynei tom bakor di sarjong. Doi sene yangi badia ka perthei baro kowe. Namar ka Jingisynei tom bakor di sarjong. Doi sene yangi badia ka perthei baro kowe. Namar ka Jingisynei tom bakor di sarjong. Doi sene yangi badia ka perthei baro kowe. Namar ka Jingisynei tom bakor di sarjong. Doi sene yangi badia ka perthei baro kowe. Namar ka Jingisynei tom bakor di sarjong. Doi sene yangi badia ka perthei baro kowe. Namar ka Jingisynei tom bakor di sarjong. Doi sene yangi badia ka perthei baro kowe. Namar ka Jingisynei tom bakor di sarjong. Doi sene yangi badia ka perthei baro kowe. Kukpa bam jukut Ngatarwa hame yakamed bankasnam. Kamen seman ka Jingisynei-blei ukon ber jongme. Utrai kan ratu Yesus Kristus. Ban biang na bentar ki pop jongni. Badjong ka perthei baro kowe.
Namar ka jingsha shitam bakodi sa jungu. Toi san e yangi badya ka perthei baro ko wei Namar ka jingsha shitam bakodi sa jungu. Toi san e yangi badya ki bapang ki ba shitom Namar ka jingsha shitam bakodi sa jungu. Toi san e yangi badya ki bapang ki ba shitom Namar ka jingsha shitam bakodi sa jungu. Toi san e yangi badya ki bapang ki ba shitom Namar ka jingsha shitam bakodi sa jungu. Toi san e yangi badya ki bapang ki ba shitom Namar ka jingsha shitam bakodi sa jungu. Toi san e yangi badya ki bapang ki ba shitom Namar ka jingsha shitam bakodi sa jungu. Toi san e yangi badya ki bapang ki ba shitom Namar ka jingsha shitam bakodi sa jungu. Toi san e yangi badya ki bapang ki ba shitom Namar ka jingsha shitam bakodi sa jungu. Toi san e yangi badya ki bapang ki ba shitom Namar ka jingsha shitam bakodi sa jungu. Toi san e yangi badya ki bapang ki ba shitom Ko pabam chikut. Nga terwa hame ya kamet bat kasnam kamen semat jinglong blei ukon berye jongme utrai kan ran Jesu Kres ban pen biang ka benta ki pop jongi bachok ka perthei baro ka wei Namar ka jingsha shitom bakor di sa jongu Toi sne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namar ka jingsha shitom bakor di sa jongu Toi sne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namar ka jingsha shitom bakor di sa jongu Toi sne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namar ka jingsha shitom bakor di sa jongu Toi sne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namar ka jingsha shitom bakor di sa jongu Toi sne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namar ka jingsha shitom bakor di sa jongu Toi sne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namar ka jingsha shitom bakor di sa jongu Toi sne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namar ka jingsha shitom bakor di sa jongu Toi sne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namar ka jingsha shitom bakor di sa jongu Toi sne yangi badia ki bapan ki bashitam. Namar ka jingsha shitom bakor di sa jongu Toi sne yangi badia ki bapan ki bashitam. Ko blei bakhoi ko blei bidan bor ko blei bi injino Toi san e yangi badya ka perthei baro ka wei Ko blei bakhoi ko blei bidan bor ko blei bi injino Toi san e yangi badya ka perthei baro ka wei Ko blei bakhoi ko blei bidan bor ko blei bi injino Toi sne yangi badia ka perthei baro ka wei. Kalithani jong ka jing isnei jing blei ko jing isnei jing blei ka bakar soi na ka sha dai muk pa bom jukun Toi san e yangi badya ka perthei baro ka wei Ko jing isnei jing blei ka buram bakrau tam nia ro ya ka jing krau jong me ka ju bab nga shanya hame Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ka jing maya bam la sham phang Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ka umpo leu bakar soi na ka jing maya jong ka trinity bakhoi Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ka ba om la ban sham phang da ki briu na da ki angel Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ba mi ka jing immat ka jing kemen Ngashania hame ko jing isnei jing blei ka bakham kor ban ya ka beneng Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ka thlong ki kam phala ba ti jing phala baro Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ka pakan thop ya ka perthei baro ka wei Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ba wan hiar sa ka perthei ha ka dor ka ten balawan long do Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ba mi na ka deng mong ka do no Jesu Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ba don ha po ka do no Jesu ba dap jing isen e kham ta mi ki nong pom Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ba don ha ka yucharis ba khoi Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ha ka bala seng ha ka balang ba khoi Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ha ka baptisma ba khoi Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ba pan man hok yangi Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ba san rane ka jing im jongi Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ba ka dop yangi kham tam hatmer ka jing yam Ngashania hame. ko jing isnei jing blei ba ayangi ka jing im ba ne chunom Ngashania hame ko jing isnei jing blei ba don rangkat bat ni haman ki banta ka jing im jongi Ngashania hame ko jing isnei jing blei ba ya da yangi na ka ding du jong Ngashania hame ko jing isnei jing blei ka atiar ka jing kala ka ba mot ki nau pa pa donon Ngashania hame ko jing isnei jing blei ka jing lango ki anel ba ka jing bam sham phang ki ro khoi Ngashania hame ko jing isnei jing blei ka jing bam la sham phang ki jing ma yaw blei Ngashania hame ko jing isnei jing blei ka ba sai yangi na ki jing jan jar ba ro Ngashania hame
Coaching Isnei Jingisynei katulong coaching sok bat coaching kemen jongi. Nasharia amin. Coaching Jingisynei-blei kabakot yangi na coaching suda sya coaching imba shisha. Nasharia amin. Coaching Jingisynei-blei kabakantop ya baro ki mati jongu. Nasharia amin. Coaching Jingisynei-blei ko pan snget jong baro coaching thau blei. Nasharia amin. Coaching Jingisynei-blei hakababaro yo Jingisynei. Nasharia amin. Coaching Jingisynei-blei coaching tingen bathiang yakito ki baleng amen sim. Nasharia amin. Coaching Jingisynei-blei coaching kermen kito ki bado jing kermen. Nasharia amin. Coaching Jingisynei-blei coaching jathat kito ki basyam janjar. Nasharia amin. Coaching Jingisynei-blei coaching pelat na ki khlam. Nasharia amin. Ko snam bat ko batoy na kadono jong Jesu banlong ka thamei ka Jingisynei yangi. Nasharia amin. Ko snam bat ko batoy na kadono jong Jesu banlong ka thamei ka Jingisynei yangi. Nasharia amin. Ko snam bat ko batoy na kadono jong Jesu banlong ka thamei ka Jingisynei yangi. Nasharia amin. Ko thai Jesu kar ku khar doi yangi pen slay yangi pen gantang yangi pen koi pen khia yangi. Ko himen ko para hakne kerlit mat ngin kot kar paadi ka bor jung Jesu halu jungi vei pai vei paundu ai bor yangi lamba kane ke jing duai ka bangi perlo inges kem bau Jesu don hang ne ba dang peit yangi udan yangi udan yesngo yangi utip na dong shadong yangi hakata ka jing tip pa pura jung Jesu inang ai ti yala dai kram bang indup long ki balai lu hallelujah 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 Kerku yangi kerku try. Kerku yangi kerku try. Kerku yangi kerku try. Kerku yangi kerku try. Shimti yangi shimti try. Shimti yangi shimti try. Shimti yangi shimti try. Shimti yangi shimti try. And yaro yao try Jesus Christ.